Hashwa ban ai ka jingsumar ïa ki jingpang ha ka met u briew, bunsien ka long kaba donkam ban hap ban wad bniah lyngba ki test, khnang ba kan ym ktah pat da kumwei, bad kane ka dei kaba donkam ba ki doktor ha ki jaka ai jingsumar kin hap ban buh ha khmat, kam pher la ka long ha ki hospital sorkar ne jong ki riew shimet ne wat ha ki klinik jong ki ruh. Ha kane ka kynti ka la mih kawei ka jingjia kaba sngewsih, kaba ka la don ka jingkynnoh ba ka Community Health Centre kaba don ha Bhoirymbong, Ri Bhoi District, ka la kum bakla ha ka jingai jingsumar bad ban pynlong ïa kawei ka longkmie kaba na ka shnong Lumsohpieng ban mad ïa ka jingeh hadien ba i khun jong ka iba dang 2 snem ka rta i la shitom jur bad ban poi shaduh u pud ban don ka jingsniew ha ka snam. Katkum ki jingkynnoh, la ïathuh ba kane ka dei na ka jingleh torti u doktor ka Bhoirymbong CHC ban ai injek khlem da examine, bad na ka jingkhie pat ka jingshitom kaba la pynkylla ïa ka jinglong jong ka met khyllung, ki la hap ban rah noh ïa ine i khyllung sha Nazareth Hospital, Shillong, ban ïoh ïa ka jingsumar. Hadien ka jingïoh jingtip halor kane ka jingjia, na ka liang ka kynhun u Shillong Mail ka la leit ban kynduh ïa kane ka longkmie kaba la ithuh kyrteng kum ka Kong Bala Kyntiew Shylla ban tip ïa ka jingshisha halor kane ka jingjia. Ha ka jingïakren bad kane ka longkmie, ka la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 15 tarik u Naiwieng 2024, ha kaba ka la leit ban phah sumar ïa i khun jong ka namar ka jingshitom pynhiar bad prie, da kaba pyntip ba ka jingshitom ka la nang jur shuh shuh hadien ba la dep ban ai injek da u doktor, uba khlem pyntip ïa ka daw bad ban shu bthah ïa ka ban rah noh ïa ine i khyllung sha kiwei pat ki hospital. Hynrei dei tad ynda la poi ha Nazareth Hospital ba kan sa ïoh jingtip ba ka snam ha ka met jong i khun jong ka ka la sniew lut. Ka jinglap ha ka jingpang jong i khyllung jong nga, la nyngkong ba i prie, i prie saw sien, te nga leit bah noh ïa i shapoh dispensary Bhoirymbong. Te ynda la poi te i thoh beit, i doktor i thoh beit da ka dawa injek, te i ai beit da ka injection 2 thyrnia. Te nangta da la dep ai ïa kata ka injection, te nga la leit phai noh sha ïing, i la dep thoh dawai, nangta ngi leit phai noh sha ïing. Ynda la leit phai sha ïing, ka khun pat ka dang kham miet, ka dang lynga, ka dang tlot, te ka kpoh ruh ka dang dap. Te la dap kumto por 11 shiteng lane 12 baje, te ngi bah biang noh ïa ka khun na ïing, ngi leit bah biang noh shajuh kein. Ngi leit ïalam biang noh sha dispensary, te nga ong, peit doktor, kane ka khun jong nga mynne mynsngi nga wan shim dawai nangne. Te phi ai injection 2 thyrnia, te ong nga ka prie ka la bun, tang ba kane ka snier pat ka shu heh beit, bad ka khyllung ruh ka shu tlot beit. Tang nangta i ong pat ïa nga ba, i ong ba i tlot khyllung, bym don bam, ba ka dap ka lyer, te i ai noh da ka drip kein. Da leit ai da ka drip, te baroh shi miet ka miet Symthohding i sah hangtei hapoh dispensary. Te i ong beit ba i da tyrkhong um i khyllung, i ong ai um shiphang shiphang, te nga la ïaleh ban ai um ïa i shiphang shiphang, tang ba i khyllung pat dang tlot dang tlot, te i ai ta ka drip, ka la lut kumba shiteng shiteng bilor kumto mo i ai, te kawei ruh ka la lut shiteng, ka khun kam nym peit mat. Te i ai biang sa kawei, i ai shiteng, ka la lut hi shiteng, i khun i dang long kumjuh hi. Te nangta pat dap 4 baje mynstep nga la i pher mo ïa ita i khyllung. Te nangta nga phone ïa i mei kein, nga phone ïa i mei, nga phah wan ïa i mei shatei shapoh hospital. Da la wan i mei te nga ong, peit mei, ine i khyllung la jngem lut ïa ka met ruh. Te nga ong biang ïa ita i sister, sis, ong nga peit ine i khyllung mo, i la lynga palat, i la tlot palat. Te nangta i ong, ap ap, ngin sa phone doktor. Te da la phone doktor, te i wan ita i doktor. Te i ong, kong, phi hap ban bah ban ïalam ban leit sumar noh shabar, namar ba ine i khyllung jong phi i la shitom jur. Te nangta pat nga ong to. Te nangta i ong, phi leit sha NEIGRIHMS kong? I ong, em, ym leit re, ngi leit noh hapoh Nazareth. Te i ai jingthoh noh ïa ngi nangtei ba ngi wan shane shapoh Nazareth. Te i la, ïoh hi, i la pyndait oxygen nang nangtei da hapoh dispensary ïa i khyllung jong ngi. Te i khyllung pat i la tlot. Kylli lem ïa ki ong balei ki khlem leh test ïa shuwa ban inject, hato ki la examine ki doktor, ki examine ki doktor shuwa ban phah ai to inject? Khlem leh test, khlem leh test ei, long ka examine ha por ba i sdang ban, nga ong ba i prie. Te ha por ba i khreh ban ai ïa ta u inject te long ïa ka khyllung te i examine kein. I examine ïa ka khyllung, da la i dep ban examine ïa ka khyllung pat te ïa uta u dawai inject pat te ngi ba bieit te ngin ïa tip shaei mo. Te ngi la shaniah beit ïa i, ong ma namar ba ki la nang la stad, ki ba la tip ban leh ïa kita. Te ngi la tip shaei, te i ai beit da injection khlem check khlem ei ei re. Te phi khlem kylli balei doktor ka leit jai khyllung haduh kane? Phi kylli ne em na ki doktor hangtei? Em, khlem kylli re, nga shu ong ba ha por ba i la ong phi leit noh sha Shillong. Te nga shu ong ba balei doktor, i ong em, ym dei re ba dei ba ka jingshitom. Te nga ong em, ym dei re ka jingshitom doktor, nga ong kane dei da ka injection, nga ong kumta. Te im jubab shuh kumno kumno ruh, i sngap noh, i shu phah beit ïa ngi shane pat. Hato ka jingleit jong phi ha CHC Bhoi Lumbong ka dei pynïoh jingïarap ïa khun namar ka dei ka hospital kaba ïa sorkar. Hato lada ka jingleh torti jong ki kumne hato kam ktah pat de ka ïoh kot ka jong phi? Hooid, nga sngewsih shibun eh namar ba nga rah ïa ka khyllung, nga rah ïa ka jingsumar ba in koit in khiah. Hynrei ynda nga la leit te ïoh pynban kum kane ka jingshitom kaba jynjar shuh arshah na ka jingleh ka jong ki. Te nga sngewsih kaba jur tam haduh katta katta da bynta ka jingleh ka jong ki, ki dei ban ïarap hi da kata ka jingbakla ka jong ki. Ngam ong ba ki leh khnang. Mo, ngam ong ba ki leh khnang. Ha ka jinglong briew ym lah biang tang ba ki dei ban pyrkhat lang pat de ïa kata ka jingbakla jong ki. Hangne ki doktor ki ong kumno hadien phi wanrah ai jingsumar hangne? Hato ki ïathuh ïa doktor kaei ka jingbakla kumno? Ong ngi la ïathuh hangne ruh ïa ki doktor tang ba ki doktor pat namar ba nangtei ki la ai injek beit na une u thied snam. Te ka mut ba kane ka snam jong ka khyllung ka la sniew. Te da la poi shane ki ong beit ba la don u khñiang jingpang ha ka snam. Te ong ba ka snam ka la sniew, hap shane ïa ka snam ka jong i. Mynta i khyllung i dang thiah hapoh ICU. Te ka jingkyndit briew ruh i dang kyndit briew mynnin mynstep tang ba i shu kyndit tang ba lum malam pat da shai bha. Te mynta ngi hap leit shim ïa kata ka snam. Ba hap leit shim shapoh NEIGRIHMS, i phah ban leit shim shapoh NEIGRIHMS. Bad ba ngi hap ban siew ïa kata ka snam mynta kumba 31,000. Te ngin ïoh na ei kein haba ngi ba duk ba shah, ngi bah khnang ïa i khun hapoh dispensary ba ong ba dei ka jong ka sorkar. Te mynta ngi poi shane kumne. Te ban leit siew ïa kata ka snam kumba 30,000, 30 tam, mar mar ngin ïoh pisa na ei. Ngim don pisa re. Shuh shuh na ka liang ka kmie ïeit jong ine i khyllung ka la pyntip ba kane kam dei shuh ka jingjia kaba tang mynta hynrei kaba la jia ruh ha ki por kiba la dep, ha kaba ka la ong ba namar ka jingleit phah ai injek u khun ksiew jong ka ha katei ka CHC u la hap ban duh noh ïa shiliang ka kti. Mynshuwa u ksiew jong nga uwei u dang rit, ka por ba u dang don shi snem 6 bnai, ha ka por dang don doktor nongkynriah. Te u khie shit ngi leit ai injek. Ngi ai injek na kti ka pud lut ka met baroh kawei. Ka ïong beit kumba khluit ding. Te kine ki khun ki la ïam. Ki wan ka ïong beit kumba khluit ding kumto ka met, nangta nga bylan poh NEIGRIHMS. Te ki wanrah ki ong mei, u dang rit um pynjih ruh um lait shuh re, ka bam ruh um bam shuh re. Te kren ruh um kren shuh re, peit ruh um peit shuh re. Te nga ong balei. Ka ong kumne, ka ong ïa nga ba mei da duh kato ka sngi ba u khie shit. Te ngi leit ai injek hapoh PHC. Te u long kumne, leh kumno mei, ki ïa wan baroh arngut shipara bapli ki khon jong nga rynjot rynjot ha ka jingduk. Ki ïa wan, nga shong dukan nga bylan ïa NEIGRIHMS. Te ha kata ka por nga peit ïa u khyllung, da nga peit ïa u khyllung, u khyllung um peit shuh ka khmat, u la shu stem baroh shyrniang. Nga mareh shapoh dispensary, hapoh NEIGRIHMS Hospital kum ka blang ba bieit, nga mareh kum ka ksew ba bieit ban wad ïa te doktor. Da la poi ha doktor, te u ong doktor ba phi shoh, nga ong em doktor ngan shoh leh ïa u khyllung ba rit. Ki ong, u ong ba phi pynkhluit, phi pynhait um khluit. Nga ong em doktor, ne phi kawang da u maw. Nga ong a ka doktor pap, nga ong u ksiew jong nga, u khun jong nga, balei ngan leit leh kumta. Nga ong dei na ba ai injek doktor, nga ong. Te u ong na ei phi ai injek, nga ong ai injek na Bhoirymbong CHC. Te ki sumar ha NEIGRIHMS, te mynta ka pud kein ka met jong u, ka pud mar shiliang. Te shiliang nangta ba pud ka hap noh, shiliang pat nangta ba pud ka sah kein haduh mynta. Ka sah haduh mynta te kata ka shiliang ba pud ka la hap ka la long sohkhliang, shiliang te long ka nang neh beit katu ka dohrim hi, te mynta te u la koit sumar doktor Pyngas. I nongsumar mynta i trei Watlan i dei doktor Pyngas. Kumno kein nalor ba ngi duk, ngi leit poh CHC ban ïoh ka jingïarap, ban ïoh jingsumar ba biang, pynman mynta long kumne long kumba ngi leit ban phah ban leh beiñ ban pynïap itu i khyllung. Ngim sngewtynnat re da lei lei ruh em. Ki dei ban siew lut. Ka jinglut jingsep jong ngi ki dei ban siew. Lada kim siew, ngin ïaid beit shakhmat namar nga duk, tang ba ngin ïaid beit shakhmat ngam salia hi re. Ki don hi kiba ïarap na rum na neng. Ban kham bniah halor kane ka khubor, na ka liang u Shillong Mail ïa mynta u dang ap ïa ka kaiphod na ka Nazareth Hospital. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.